ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kidikot jong Seng ki samla Plie ka khasi student union menda ka sengi at Plie trik nai weng ka bedairu ka sengi Seng kut Snem namar ka jing bamburam ya ka di ka sengi Shuti ka Leit ban Khang no iki Ophis ki Plie ha ka ni ka sengi nakaliang jong ka KSU Mairang Circle ha ka permanent step ka Leit ban Khang Tala no ya ka office trikam jong ka post office beron ha Mairang kumjoro kidikot jong ka KSU Shillong Mingi Circle halor ka jing bamburam ki Central University kata ka NIFT bat ka niya ki bedon hamau diang yang kilalit banye kendo iki borpet ban phat no namar ba ka dei ka sengi Shuti Shushu ka KSU molai ru kumju kilalit ban Khang ki office ba ki bank ki ba Plie khlam da buram shu ya ka sengi Shuti jong ka jilla